Mentakas ngi nasyum ya kene ka senjam ban pendap ya kaban ai vaksin ya lade ngakwa ru ban pha ikene ka message ningkong sabaro khot ki paranong rep ke jongi bat khamtam sekinong yalam jong ke health sama union kum kinong yalam jong ke health sama union ya lasyum ya ka senjam ya kaban need rescue ya ki jor jong kinong rep nakawai ka jaka sakawai pat kadon ke jings ir teng hangi kum kinong yalam ki basyum ya kene ka kam habangile seki snong ki thau jong ki paranong rep teng ki ju ken hat yangi ban rung seki yang jong ki wat ban ba bandi sha bat kum ta ter hoj nakaliang ga jongi ngi ju ken tat yaki namar bangidon kene ka jing sngo salia ya ka ban le kum ta namar kat kum ka protokol jong ka jakya tenre ngakwa ban pha ikene ka message bakani ka vaksin ka bang ai man ta kasngi ka dei na ka ban ta ka jing sngan ningkong yalade kabaar kandai ka jingsngan ka bangabu hakmat do nagabanta ka yang kasam ka jonga bat kabalai kandai ka bangi di ban sngo thu ba kum kinong chongsnong haba ka sarkar ka ai yang ikat kani ka kabu ka ban IA ya kani ka vaccination henry kan sapoi ka por ka ba lesi kan sadon ka charges nakabanta kani ka vaccine ban ai vaccine kan long san hajar la ni kan long ar hajar la lai hajar kat ba kadai kumbang yu i wada menta ki don ki hospital hapo shlong ru ka bai registration ki shim nakabanta ban vaccine tengah sngo ya ka ban pencelori ki nong chongsnong jongi bakin mi syakmat bakin ai inject ban yada ya lade first dose kampat biang second dose dangila ai kala long pura ya ka ban yada ya lade ngasngo ya ka ban kentu ya berkhot ki perlok ki jonga bun sin adu menta kidang bun ki badang keren artetin kidang bun ki badang pensngo bangi 4 sngoman ya kapan ai henry ngan ong ai fi lada ka poi ka por ka ba fi sakta hauni covid-19 ngan ong ai fi finala poi ha po hospital ka dei bet tang ka jing ya fight ka jongi simet naga bentaban pelat im ya ka mensim tengah sngo ya kaban ai ka assurance ya berkhot nadu ki paranong rap adu ki nong chongsnong ha ka jela ka jongi bakin wan sakmat bankin penting na yalade namar hakabakut ngan ong efi la rafi pang fisitam finamla banyale dalade yalade wat hakapang kastam henry fiaban shania haki doktor badha ki nurse fi haban shania haki teki expert dan namar kata kadaw ngas ngau ya gaban kentu ya baro kinong chongsnong jong ka jela himigala wan sakmat vaccine yalade penting na naga benta ba fenyo ya ka kot ka khia ka bapura